jingbym kohnguh u Sirdar ka Elaka Laitlyngkot ïa ka jingbthah ka Khasi Hills Autonomous District Council ka la pynlong ïa ki nongshong shnong jong ka dong Nongthymmai Lumthangdiang ban shong khlem u rangbah shnong mynta la shi snem saw bnai ei ei. Na ka liang ki nongshong shnong ha ka jingïalam jong u rangbah shnong barim u Bah Tarsius Dkhar, na ka por sha ka por ki la phah da ki jingthoh sha ka council ban tuklar halor kane. Bad ka council ruh ka la bthah la bun sien ïa u Sirdar ka Elaka Laitlyngkot u Bah Alanson Shabong ban pynlong ïa ka election ne ka dorbar ban jied rangbah shnong ha katei ka dong, hynrei ym shym la shim khia satia. Dei ha ka 28 tarik u Nailur 2023, kane ka kynhun ki nongshong shnong ki la leit ban ïakynduh ïa u Bah P N Syiem, Deputy Chief Executive Member, ba un tuklar pynstet ïa kane ka kam. U Bah T Dkhar u la ïathuh ba ha ka por ba ka samoi treikam jong u kum u rangbah shnong ka kut ha u snem 2022, la pynlong ïa ka dorbar ban jied rangbah shnong thymmai. Hynrei u Sordar uba la pynïaid ïa katei ka dorbar u la ong ba na ka jingmih ar kyrteng na ka bynta ka kam ba la tyrwa da ki paidbah, u la ong ba hap ban pynsangeh shuwa. Kane, ha kane ka janmiet, ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia na ka liang ki nongshong shnong, kum ki nongshong shnong. Ba mynta la shi snem saw bnai ngim don rangbah shnong ban synshar ïa ka shnong ka jong ngi. Ngi dap da ka jingsngewkhia halor kane ka bynta. Kumta, kane ka la jia ha ka 23 tarik u bnai ba san, 2022, naduh kato ka tarik ngi la ïa ap bad la khmih lynti, ngi la kyrpad ïa u Sirdar jong ka Elaka Laitlyngkot ban pynlong ïa ka dorbar khnang ba ngin ïoh rangbah shnong ba pura. Ngi la ïa ap jan ar bnai, ngi khlem leh ei ei. Ki longkmie, ki paidbah shnong ki la leit kynduh ïa ngi mat mat. Ba la kyrpad ïa ngi ban pynlong ïa ka dorbar ban ïoh rangbah shnong ba pura, hynrei ngi khlem snam. Dei tad hadien ba i Sirdar jong ngi i khlem snam, ha ka 16 tarik u bnai ba hynñiew 2022 ngi la leit rah ïa kane ka report sha ka District Council ba kan shim khia ban ïoh jied rangbah shnong thymmai khnang ba ki nongshong shnong paidbah kin suk kin saiñ da ka jingdon jong rangbah shnong. Ngi la leit pyntip sha u CEM barim Bah Titus Chyne ryngkat bad u EM jong ka elaka, jong ka council ban pynsngew ha ki ba ngi dei ban ïoh rangbah shnong pura. Ka jubab na ki ka la wan ha ka 7 tarik u bnai March. Ai direction ïa u Sirdar ban pynlong ïa ka jingjied rangbah shnong. Hynrei kata ka khlem shym la pynlong. Ka la kut noh. Ka wan na ka shithi kaba ar ha ka 5 tarik u April 2023. Ïa kane ruh na ka liang u Sirdar u khlem shim khia, ka la shu jah ka jah ka jah. Nangta ha ka 2 tarik u August 2023, da hangne ruh ki la ai ka shithi ban pynlong ïa ka election ban jied ïa u rangbah shnong. Hynrei kata ruh ki la ignore. Te dei ha kata ka nongrim na ka liang jong ngi ki nongshong shnong ngi la wan ïakynduh biang ïa une u CEM ba thymmai mynta ba pynïaid, ba la kyrpad ïa ka jingthoh ba in leh ei ei kane ka kam. Ngi la wan ïakynduh ïa ka 21 tarik u bnai September mynta u bnai 2023. Ngim shym la lah ban ïakynduh ïa ka shiphew, namar i bun kam palat tu sngi. Ngim shym la ïakynduh ïa ngi, ngi shu ai ka jingthoh sha i, i la shim ka jingthoh bad aiti ka jingthoh sha u EM in charge elaka i Bah P N Syiem. Mynta ka sngi ruh ngi la wan ïakynduh ïa i markhmat, i la khot ïa ngi bad katkum ka jingong jong i, i la kular ba ngan leh kloi kane ka kam. Te ka liang jong ngi ngi la ban jur ïa i ba phi dei ban leh noh. Mo, ka jingjynjar jong ki paidbah shnong ym dei ba kai. Mynta shi snem saw bnai ngim pat ïoh. Te na ka liang jong ngi kum ki para nongshong shnong ngi kwah ba kane ka kam kan long kham bha. Ban ym ailad ïa kata ka kam wat hadien ka jingbthah na ka liang ka council. Kumba nga la ïathuh mynne mo, haduh saw sien ki jingbthah na ka council la phah la direct ïa u ban hukum ïa u ban jied ïa u rangbah shnong. Nda ngim tip ka jubab ïa u na ka liang jong u sha ka council. Ngi leit sha ka council, ki ong ngi la ai ka jingthoh ban pynïaid. Mo. Tang kata, haduh mynta te u balei u khlem leh. Ïa kaei ka daw. Ka mut phi na council phi pan jingshai ïa kata. Phi pan jingshai ïa ka council. Ka mut, une u rangbah shnong barim dei ba la kut ka por ne ka term ban long rangbah shnong ne kumno? Ka long kumne. Ngan pule, ngan pule. Ha ka 23 tarik u bnai May 2022, ka term jong u rangbah shnong barim ka kut noh ha utu u sngi. Mar lai lai snem ngi shah jied rangbah shnong hapoh ka shnong, hapoh Elaka Lyngkot. Te ka term jong u rangbah shnong barim ka kut ha utu u sngi, 23 tarik bnai May 2022. Hadien nga la ai ka jingkheiñ jingdiah jong ka jingmih bad ka jinglut jong pisa hapoh shnong ha u snem, mo, ka dorbar ka wai noh. Kum u rangbah shnong u dissolve ïa kato ka executive committee barim. Mar ïa kut kato ki paidbah ki pass ïa kato ka, ïa ka jingkheiñ jingdiah, namar kata ka dei ka rukom jong ngi. Shisien shisnem ki rangbah shnong ki dei ban ai ka jingkheiñ jingdiah kaba shai, kaba khuid ha khmat ki paidbah, ha khmat ka dorbar. La leh kata. Bad la pass ka dorbar ka biang. Mar ïa dep mynta ngi shait leh, ngi shait don, ban jied rangbah shnong, la kut ka term. La kut ka term ha ka 23 tarik bnai May 2022. Te ngi hangto baroh kata ngi thung chairman shipor ban pynïaid ïa ka dorbar, ban jied rangbah shnong, ryngkat secretary, ryngkat ïa ki kam. Hynrei ha kata ka sngi la wan da i sirdar khlieh jong ka elaka ban pynïaid ïa ka dorbar bad ban jied ïa u rangbah shnong thymmai. Ha kata ka jingjied ngi ar ki kyrteng, arngut ki kyrteng. No, arngut ki kyrteng, ngi ki rangbah. Ki paidbah ki jied uwei, ha? Ba bun, khyndiat ki jied uwei. Te u sirdar u ong ba ngi arngut te ka mlong. Majority ka mlong. Dei ban ïa wan lang baroh. Te dei la mih ar kynhun, mo? Te ngi te ong ïa u, peit ïa ba bun te. Ïa la kti ne voice vote, mo? Te ngi la ong thep ne ba bun ruh. Dei, dei kata. Mar ïa kut kata, mo, ngi shu ong ngan rah ïa kane sha ka executive committee jong ka elaka Lyngkot. Khlem da buh nongpeit ka shnong ka thaw, la shu ïohi jyndat. Dei tang na ngi la approach ka District Council, ka District Council ka thung ïa i shipor kum administrator, kum nongpeit. Hynrei JRU u khlem khot ka dorbar. Ki paidbah kim pynïeng ïa kata ka rai, ïa kata ka jingthung, administrator ïa u na ka shnong. Te ka salong tu. Ba mynta kaba ym don nongsynshar, kata ka dei kawei ka daw kaba lah lehse ki paidbah ban long ban im laitlang. Ïa mynta naduh ka 23 tarik May 2022, ka mong ong shisnem saw bnai. Ka shong suk suk saiñ kam leit tynnat. Ki bun ki briew ki, ha? Leit laitluid, laitlang. Ki leh kumno, personal. Namar ki ong rangbah shnong ngi leh ka dong. Khamtam ha ka ïap ka im. Naduh ha kine ki snem ka jingïap briew ka long bun ba na ka jingpang. Ym dei na ka ïap. Hynrei kumba ngi ju long, kum ka shnong ngi ïarynti, ba don rangbah shnong, ba leit jat briew. Lei ban ïarap ïa sa kam shnong kam thaw, kam shnong pei kata ruh ka jam. Ki paidbah ki shnong ki pyndonkam certificate. Mo, ar bnai, lai bnai, ki la shem jingim. Hooid, hadien u sordar i ai ka certificate namar ka bun jingim ha ki paidbah. Don ki paidbah ki bym treh ban shim ruh namar kim kwah ban synshar u sordar hapoh ka shnong. Te kita ki jingim. Nangta ba dei bad kane ka khamtam ngi hapoh shnong ngi pyntrei, ngi pyntrei, ba la 100 sngi. Ki briew ki bym tip ba shnong. Ngi don 371 ïing. Ki bun ki ba dei khun swet ki kynthei. Ki ba dei khun rei, kim don kpa, ba ka ïap, widow. Te kine kim jam kato, dei, ïa kato ki pyrshang ban share ba shnong. Te ka bun jingim ba. Ka khun ki suba la ngi kren. Ka shisnem mynta, ym don ka jingpynkhun shnong, ki bun, ka long, ka bun, ki wah, ka lynti ka syngkien, ka jubok, bad ym dei batai. Te, ngi la kyrpad ki, ban leh, ban kam, ban leh haduh mynta, ym don ki. Kata ka dei ka jingeh. Kaei trai te la u lah ban peit bha kane kam. Te mynne markhmat ngi kynduh lang baroh 20 ngut. Baroh 20 ngut. I la ai ka assurance mo ïa ngi ba kane ka kam kan sa long sha. Bad i la ong ruh lada u sirdar jong ka elaka Lyngkot un ym khot ïa kane ka dorbar, na ki kin sa shim khia kane. Kata ka jing assurance ba i ai. Te ngi burom ïa kata mo, ngi burom, ngin ap ïa ka jingkren ka jong ngi. Ym dei ka jingthok, ka ktien ïong mo. Hangto mynne ngi thok pat media mo. Te hynrei compare ka kular kita. Mar shnong bym lah jong pynïaid ïa kane 100 sngi. Ta kein ki dei paidbah. Te hynrei don bok ba ki paidbah na ka 375, 335 ki dei ba register jop ba. Te kim shah. Na ka chairman jong kane ka VC ruh don. Dei u Mashlang hi barim. Tang ka term jong u chairman ka pyrkhat. Te u pynïaid u chairman hi kane ka 100 sngi. Ki la pyrshang ban khang. Te hynrei ki paidbah kim shah. Kumno uta u chairman uba pyrshang ban khang ban pyntrei? Em, sirdar. Sirdar. U chairman te u pynïaid te u pynïaid. U sirdar ba pyrshang ban khang. To i la pynshim uta u leh. Nga trai ba ngam jubab kiwei ïa kata. Mo. Te to ïa kata ngam jubab. Ngam jubab ma nga mo. Te nga ruh dei kum uwei u nongshong shnong jong ka Dong Nongthymmai Lumthangding, Elaka Laitlyngkot. Te na ka jingsngewkhia ngam lah ban shu peit ïa ki nongshong shnong. Hynrei lada ruh nga dang leit shisien shi taïew sha shnong. Te ki don ki para thaiñ para shnong jong ngi. Te ngi peit ïa ka Dong Nongthymmai Lumthangding jong ngi kim dei ki briew ba riewspah. Ki dang dei kiba duk. Teng teng ngam shu ban khyndiat kaei kaba i la kren babu mynne mo. Khamtam ngi peit kam ïap kam im teng teng. Ka shnong ka dang dei kaba duk. Teng teng ki briew teng teng tang kaba i circular kaba i ong mo. Kim ïoh ïa kata. Ki hap ban shu ïaleh hi katba mih. Teng teng wat kaba i tang ban tih thliew kiba ïap teng teng don kiba hap ai la ka nong. Teng sha ka por ba don rangbah shnong ngim donkam ban leh ïa kata. Namar rangbah shnong la tip, ki briew ki burom ïa i. Te ka mut na ka jingkyrto ka jong i ka mut ki briew ki paidbah ki la mih. Te hynrei mynta pat kata ka jingjynjar kaba ngi shem ba ngi lam. Te khyndiat kaba phi ong kylli mynta mo shaphang i rangbah shnong barim. Te ïa kata kaba ngi peit ha ka, nga don lang ha kato ka por ba ngi long meeting ba ki phah hapoh District Council ban jied rangbah shnong thymmai. Te kato ka sngi ruh nga don. Te hynrei na ka liang kaba majority nga ong ïa phi, na 100%, 20% ki don sha ka liang rangbah shnong. Te kita ki 20% pat ki pynwit. Kumba i babu i la jubab mynne mo. Hynrei kaei ka jingmushlia jong ki mynta pat ngim tip. Namar lehse nga ong ïa phi mo kum ka dong Nongthymmai mynta. Ha ka rta ka jinglong khynnah jong ngi mynshuwa ngi i, ngim don ei ei. Tang ki nala um kiei kiei kim don. Te kumba ngi peit mynta ka dei ka dong Nongthymmai Lumthangding ngi la ïoh lut baroh kiei kiei. Ka la pynsuk ïa ngi u paidbah. Te teng teng kumba ka don ka jingmih ruh ka la pynlong lehse mo nga nongbuhrieh ka don ka jingmih means kaba ngi don kum ki jaka kiba long ki tourist spot ba ki briew ki lah ban wan kai ka pisa ka bun. Te ka la ai jingmyntoi khamtam ïa ki kynthei kiba ïaplok na i kiba ri khunswet ka la pynlong mo. Hynrei na ka jingmushlia jong kine ki briew mynta ba pli kito ki la shu long mo. Lehse ban shu shong ïing lane ban duh kam ban duh jam ne. Te lehse ka dei kata kawei ka jingmushlia ba ki i ba lehse nga la pynlong ba ka don ka dud ka ngap ka la pynlong mo. Ki bun kiba mushlia ïa kata. Te sa ban kawei ha ka dong Nongthymmai Lumthangding jong ngi ngi ong ïa phi. Ngi kham don strict khyndiat ïa ki mo lehse kumba ong ha ki kam ïa khalai lane ki kam kine kitai kiba pynlong fee kine kitai kiba pynmih pisa ngi kham strict ïa kata. Te lehse ki jingmushlia jong ki lehse ki don na kawei ngam kynthoh ïa ki ïano ïano mo. Lehse ki don na kawei ki jingmut ngim tip. Te na ka liang jong ngi long ngi kwah ban ïaid ba ka shnong kan ïaid beit katkum ba ka long mynshuwa kein. Te dei u bnai ba phra mynta snem 2023. Ki nga buh ïa kawei ka jingïalam, ka jingïalam paidbah kaba la ai jing na pdeng na kane ka Cooperative Society jong ka Meghalaya. Te ha kata sngi ban amend ïa ka bylaw. Phi ki la amend ïa ka bylaw. Te na ka liang jong ngi ha katu ka por ka shu jingeh ïa ngi ba ngin, haba ngi khot ïa ki briew naba kim wan namar balei, namar ki briew kawei ka long ba ka jingpaidbah barabor kumba long mynshuwa. Haba ngi ai jingpyntip ba ngi pynbna lem ba ki mic mo, kine ki sound system kiba buh, ka shnong ka la buh. Te hynrei hadien buh haba naduh ba ngim shu bah shnong, ka jynjar ngi wat ba ngin inform ïa ki paidbah ba kin ïoh ïa ka jingtip, ka information kaba biang, ka por kaba biang kin. Te na ka daw kin long ngi kum na ka liang jong ki nongtrei jong kine ki MCS, ngi shim jingeh kin ban sngewsih sha ki briew. Te na ka daw nga long, nga ruh kum u nongtrei secretary nga shim jingeh ïa namar ba kawei ki briew kim da long, kim da shu kata ka jingkitkhlieh. kaba kum long shim rubber ke. Te lehse na long kum ngi kum na block lehse mynta ki ong kin wanrah sa ka scheme kiba bun ba. Hynrei na ka daw ba ngim don ïa u rangbah shnong namar ha ka por mynshuwa ba ki wan ban pynlong ïa kane ka society hapoh shnong jong ngi ka dei snem 2007. Te ngi ïoh ïa ka seal, ïa kane ka signature na lyngba u rangbah shnong. Te hadien mynta ki pan ïa ka NOC. Te kata ka NOC ngi ha or ngi la ai hynrei namar ba mynshuwa ki shim ïa ka jong u rangbah shnong. Mynta ki ïa jong sa ki, kata ki reject. Kim treh phi. Te mynta namar ki plan sa kawei ka, kata ka scheme si ki khot ka long kata kaba ka dei ka scheme kaba ai myntoi bha ïa ki nongshong shnong. Namar kumba ong nongshong shnong ka dei ka shnong ki bun kiba dap ba riang. Ka jingdon kata ka mut ban kyntiew kane ka bru ha ka rep ka riang kan. Te nga long kata lada ngi namar shuwa ïa kata namar kata kan function ngi donkam noh kane ka rangbah shnong na ka liang jong ngi, na ka liang jong ngi kata kata. Te ban ong.